paidbah jong ka pdeng Hynñiewtrep baroh kawei. San sngi ka la ïaid jingshah thngan ïa une u rangbah, hynrei ngi i ba ka sorkar ka long kumban bad ka sngap jar jar. Ka kyrwoh kumba ngi kwah ban phah sorkar ka long namar ngi sngewthuh shai ba ka sorkar mynta kam dei ba don tang te ki national party. Ki don lang te ki regional party ruh. Ki don lang ki kyrdoh ka snam jong ngi kiba long kum ngi khmat. Ngi phah na ka kyrwoh ba shai ka long sorkar. Lada phi don ka jingkitkhlieh na bynta ka lawei bad ka pateng ba sa wan, khot sha ka miej jingkren ïa une u rangbah bad ka kynhun jong ki. Namar ngi i ba ka kynhun jong Bah Ardent ki don ki khraw pyrkhat, ki don kiba la shemphang, kita intellectual nga lah ban ong. Khot sha ka miej jingkren ban ïather ban ïatai khamtam kumno ban pynwandur ïa kane ka Reservation Policy kumba ki paidbah ki angnud bad ki khmih lynti ba dei ban review, dei ban pynthymmai bad dei ban khmih bniah biang sien na bynta ka jingmyntoi jong babun balang khamtam jong ki samla jong ka jaitbynriew baroh kawei. Kum ka seng ngi ai kti kamon kti kadiang bad ngi shaniah tylli ha une u rangbah bad kynhun jong ki bad ki pyntlun ïa ka kam khnang ba ka jingkhih kan ym long kaba kulmar jingmut, hynrei ngi aiti bad ngi shaniah ha Bah Ardent ryngkat kine ki rangbah ki la shemphang, la kham khraw ka jingmut jingpyrkhat. Ngi na ka liang ka seng ngi don ryngkat na bynta ka jingbit jingbiang jong ki samla bad jong ka pateng ba sa wan jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ka committee kaba ka government ka la constitute ka long thik tang ka roster system. Hynrei kaei ba ngi kwah mynta ka long ka sorkar ka ban ïakren ïa kane ka reservation policy ruh. Ta ka daw sa ong ba san sngi ka la ïaid kam dei shuh ba nang kumban. Ban ym ailad ba ka ding kan klang, ban ym ailad ba jingkitar ki samla kan long da kumwei pat. Ngi nang ïaishah, ngi nang ïa-ap, te khmih lynti ba sorkar ka sngewthuh ïa kata. Lada ka sngewthuh te ïa ka jingstad sorkar ka ïa leh. Te tang kawei ka jingkyntu bad ka jingkren ka kyrwoh na ka liang ka seng ba ai ba kine ki rangbah pat kine jingkren ban ïather ban ïatai halor kumno ban review ïa ka reservation policy. Ngi sngewthuh shai ba ka sorkar ka don ïa kita ki, ka tnat jong ka ba dei jingpang ka law department, ka don kita ki officer jong ka, nga ngeit ba kan khot kine ki rangbah ban ïa khmat ka miej jingkren ban ïa pynbeit ïa kine ki jingangnud. Kam dei ki jingangnud tang jong ki ruh, nga ngeit ba kane jingangnud jong babun balang khamtam khun samla hapoh jong ka pdeng Hynñiewtrep baroh kawei. Kane ka jingïakhih kam dei shuh ka sien ba nyngkong, ha ki por mynshuwa la don ba ïakhih na ka liang ki nongïalam barim jong ka seng ruh. Mynta ngi sngewburom ba une u rangbah u la mih shakhmat ban shim lei ka sienjam. Na ka liang jong ka seng ngi ong kumne ba kane kam dei shuh ka issue jong uwei u briew ne jong kano kano, ka dei issue jong ka jaitbynriew. Te ngi dei khun jong ka Bri Hynñiewtrep, ngi shim lei ka bynta ban ai kti kamon kti kadiang. Bad ngi shaniah tylli ha kine ki rangbah ban pyntlun ïa ka kam. Bad ha kajuh ka por ka sorkar kan sngewthuh bad kan sngap ïa ka sur jong babun balang khamtam ka sur jong u paidbah hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Te lada ka sngap ka leh ka lut te ka shong ha ka sorkar kaei kaban sa jia nangne shakhmat, ngi ki sngi ban wan ngi ruh ngim lah ban tip. Hynrei tang kawei nga shu ong ba ban ym ailad ba ka ding kan klang, pynbeit ïa ka kam na bynta ka jingbha, ka jingbeit bad ka jinghun jong ki samla kmie ki kpa hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Phi na ka liang jong ka seng mynta ka sngi wan ban ïa kjat ni jaka ba shong sha jingit ni rangbah. Ngi la ïohi mynta la ïaid san sngi kynthih ka jingshah jingit jong u rangbah halor ki issue jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kum ka seng lada dei ïa uno uno ruh ba shim ïa ki issue jong ka jaitbynriew, ngi ai ka kti kamon kti kadiang bad ngi ai jingkyrshan. Bad ngi sngewthuh shai ba haduh ba sdang ngi la kren ba shai naduh ki snem ba mynshuwa ruh na ka liang ka seng.